Working President ke National People's Party NPP ba Hamlet Son Dotling ulaong ba ka jingkren jong UMP ke Congress Natura usaleng sangma persya ke jingwan penyeso NPP jong ki laingut ke MLA Congress kadai kabla syukran kutlan habakran mat kilat pathai kubor uba Hamlet ulaong ru ba usaleng shwa bangun kentho uladei banwat shwa ya kadaw tenrai nakayeng lajang ban syukan tho khlem de tep ya kadu kadang Pina nakaliang jogi kum ka parti hi ka National People's Party idap dak jeng solango abangi ya kowe naki khobor ka bala krandau MP jong ka tua ba saleng ka ba kum ni ka jisa thiet ki amli ka dan jingi dei bat ki kam ki drops tadak le ka parti hi ngi so wan prem ya ka jengkren ka bala kejengkren di banyak orang keberi kejengkren dispute jong liu MP kebala syukuran madai mata klem datho klem dawo ban keno hak beri bag jengwan jong kediki lanjut ke beri ke kongres syaka parti jongi ke NPP dak bakeno rohna bagaden kejing dei dak kata kapisa hidrox pinengkong ikwa ban pa kumni bag jengwan jong kediki lanjut ki emli ke kongres ban piliso bangi kum ke parti hi kading sha undi nong lam ke kongres ladei ban kli ban parthoswa nala joka yeng ban bichar shonal joka yeng balei kini ki langut ki emli ke parti ki haban phetno liban mino na po kongres kla bandon kanu kanu po joka parti kongres ke bamla ban tela kamiki ni ke bamla ban penhun ya kejungdon kam kejongki nam tak konstitusi kejongki kabala pelong ya kini ki langut ke beli tuan bapiso bat ke parti jongi ke NPP kam sumdan keno ke jingthien kam sumdan keno ke jingthong nrei ni scam baka jong ki langut kedai hadien ba kiloi ya ke jingtrekam ke parti hadien ba kiloi ya ka leadership ya ka quality of leadership ke baka parti gedon ke bala pelong ki bakem school banwan tani sobat ni sipo ka parti NPP barki bakum kini ki jengkran khlung khna ki bam donong rem ki bam sunga rem kini bangin pendem bat ngin mla bat jang lanu ru bat ka jing ong jong ki yakta ka kam hydrox ki kwa ban ong shai kumni badak liang jong ka parti jong hiru ka parti ka badai ka ba persam ka bala ban thom yang jiksi bo per la klong drox ni kidono ke jiksi ru klong ke ke ban gaji nyim ha bat ngindum ala hapo ke jala ke hibro ko we pi ka sarka kla persam nam takre kam hak badai ba ka jengjur jong drox boksi ke jongi kat bala ke bor kala persam tengiru na ka parti ru nin ya kal bala hi nin ya thau kilal ti ban khangla ya kidi jiksi bo per ki wan hapo ke jala jongi kam tam drox barka badai bakiti ki shu nga sobat nong kumni kamdei ya nuinu ban ya krukti ban ya thau ban ya wa ndei ban rat khong ya kan ya jis new jung drox kan kam ji telang na baraki kiliang ya no sarkar ki nang lam snong ki seng malang bar ki pai ba di tang ka jing ni trelang kabala barat khong ya new jis new bat ka bagi kwa bat kersai kalong bakum ke parti hiru dalile ngina mela ba uni uje jedi bos dia un kharoi apo ke jela chui takang ngi kentu baken don yek jeterlang na boro kiliang hi ngi kum kinolam jong ka NPP kamtam bangelam ya sarkar ngiru ngidon ka jiki kli bak jesokia nam tala jok jai merio nam tala jok jela ka jongi ngilalong kum kini ki kepa kum ka sarkar ka bakwa ai ban tem ya ka jik snio ba dalile ru nginam ailat ya ka jik snio kamtam ka jengkare jong diutok sapo ka jela ka jungi tikum kibri ka jing ke kli kita ka jing sko ngiru sokhya abangi ka jing don bon jong ki samla ki blanga hapo drox ni sokhya si bon ngiru ki pangmet ni pang kemen sim jungi habi ki iber khoi nrei kum ka parti ka na po ka sarka hapo ka sarka kat blak ni persang bante lakam pi ka initiative jong government ka persang ma ki lar ki lomba ka dream mission ba khangla ya jwan jong drox che ka ne ka state ka jungi ki bobon ki banda ki bopher
gina mela terang na wong pi ye kati ke jinx niu te ge don kam banetre rengkat larang itri rengkat nyela banjot bari nyela banjot wa kani ke isu ka ba gini terlang baro sorka pai kinelam balang kinelam sen balang kirang basong bopiar gini terinkat ban pendujat ini ujar jindi bos dia bos penjat ya kalau jong kisam lah di jongi